nakajing jor ka kamber Dawai nalor kiwe pat ban Pynïap ya ki Dohkha hakawa Umlew batwa Umngot kabahap ha mauring keneng bat mau kenro CNRD block kala penlong ya ka kong Rosetta Mary Kurba Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban penmi da ka hukum ban Khang Pyrshah ya ka dikakam kat kum ka kendon chispa andropulai jong ka BNSS. Katkum ke hukum ke belapen mi hak kat khandai tarik unai luar araja arpusan laong bagajing jor ki kam Pynïap Dohkha hakini ki wa bakentop kum ke jar Khang ke short Dawai ke densla penap kriya knongpong penap kho ka sdat penap bilor tong tensong permit berat ja siat bom kala kta ya kita ki wa bat kum juru ya ki do ki ba haki laong ru bana kalyang ke Deputy Commissioner kala penjari da ka kendon shispa andru pulai jong BNSS ban Khang Pyrshah ya kum kini ki kam bala dadon kinu ki balak Pyrshah kin ngat ha ka kendon arspa ar pulai ke BNS. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jing ki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.